ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong kadeka Culinary Arts College ka Baningkong haka North East ni aibun ki jingi kai hakilan jangka hotel management ni lasdang pala ki admissions haki course ki prepare bantip khamnya pila ban phone hakini ki number laniwan mi shaka office Walter Flali uhedu jongka seng leno kaba ken bean ka lashka itaibat ne ka let lasha siat yap hagasngi thoding hagajing siat pat kishipai ha bandi pora jongka Jammu and Kashmir kani ka jingkra kalong kum chibenta ka jing trechitam kabrang ya chakmat ban labdi ne ki leno jongka let ya kaba latikna ba ki dei kala donkti ya ka jing thombor hapo pahalgam kani ka jing ja kala ja hadin kattoganisngi hadin kijing thombor jong kileno hapo pahalgam hagasngi baar hadin pakila penyapi ke apun ringut ki briu ki bakuntup yo weu nong songsnong na po Nepal ta ka balle katkum ke jingtep ka batikna na ki nong sentiat halo ka jingdon jong kileno ki sipai India bat ki pulit jong Jammu and Kashmir kila pelongi ke jingkhanra hapo bandipora haga bakila yo ban penkelon yap ya uni uhe jong kalet karkum ka khubor laong bagati ke jingkhanra ka jingesiat ka long markliang ha ka ba uwei na kileno ula mansao pat arngut ki pulet ru kila mansao